Kaladai shisha kapur. Hakaba kahima seorang kaladai shisha bahkan mi syakmat bahkan tur syakmat. Hakaba yadai kajing persya ka district council ban ya kasanat ya upa im marem dors im. Di kata kadai kaba ngaru kawan ban mensim hang ni ya baro kipat kahima seorang baki dei ban long shisha kita kibaya teli kumba iba arden ilawan ra'syai kata kajing ya teli hakajat ben riu kajongi bat menta kala long shisha katakan nuksa babha kaba ilapan ya kahima seorang ba ken mi no syakmat na babun ki ba la le tomet la le bom nyu brio kata kajing bom khen snap jong kata ka sarkar jongi ne la ka district council ne la ka baya dei bat kanu ka ba kaladan kata kajing bom nyu burum ya kahima seorang nadu kaliang ka ba kajing yo district ka ba kasnong seorang ka ba dei katelong jong kajat ben riu khasi jongi ka ba kaktian rungi yo anang the na seorang bat ba kata kajing wan kanong ba ka wan nang the na seorang ka ba kumnu ngi kelet no ya kata katamai Tikadi kata kaba ngaru ngayaiwan siyaiwan hakaba ngamban si bangan pensyai ba kasta kajela jongi kabala nam shisha ya kata kaspa kamariang kaba yo ya uta ulam ba seorang Henry baro kita ki shulong tang di tang kita kijing ai burom khlung long ba syupen kemen to ho ki khlung khana sengu kumba kita ki pa jong ka hima seorang ki dei tang ki khlung kaba ompat sim la khain briu hadu manta bakat kajing du no ka MCCL kaba sya kita kinong mikmat dang lakran mangaha kani kamat kaba ka district council kaba persya ya kata ka sanat kaba kim ayu pa im ru ki ong bali pikiran ya kata ka topik haba kade ka topik jong kinong mikmat jong ki MLA di sya kita ki MLA ru kiba om shim la burum ya kata ka thamai jong ka jat ben riu khasi jongi di kata kade kaba ngakwa ba ngan pensyai hang ni ba ngakwa bangan dak dokti ya kita ki MLA kiba kedaulut ya kita ki jing duna jong baro kiwi kitan henry lakalet ban kedau ya ka MCCL bat kaba kidan kita kiba om yo i jengai kidan kita kiba sengut tenat ban syuyo ban lilam ya kita kimar kimata ki jongi kibala pen ai men sim pen ban ba on pendu bet yang MCCL namar bayo ka pen lengu ya ki ding ki sit ya ki khlau ki betap ti kata ka dei ka jing sadin dada ka dei kumta balai ka sarkar kawan ra kita ki karkhana se jantia ka tai teli la kita balap lengu ya kita ki ding ki sit ki ba om shim la pen manto ya ka sarkar jelah di balai ka sarkar jelah ru ka tre banon ra ya kita ki karkhana jong ki banabar klem dapen kentiu ya kata badan lupa kala jong tetang kata kade ke bang akwa ba ngan kedau kti hang ni ya kita ki nong mi khmat jongi ki bom shim la khan brio ya kita ki pat jong ka hima sora bat ba menta kilawan ra pen ban da kita ki tourist spot ki bang yo i bawat tang kitu ki driver ban nak tu kathan hima sora hiru kim yo asyut tang kita ki jeng kamai ya kitu ki tourist taxi nang ta kitu ki riu kan thai ki bangim jio i menu ka jat ben riu jongi ba kita ki kan thai kan chu shong lo ki surak kum tu ngim jio i
Kajai benriu jongi kam dei ka ba kamai pukir hakirut lenti singkien kum tu. Kajai benriu jongi ka ba kata kaspa na kamariang ka ba melasyu ban nyau ka ba pilaya yo I ba kita ki briu na keleng ki jela kilawan lut sagari ka jongi. Dikata ka dei ka ba ngadas ngo phala sisa ya kata ka jing sadien kajai benriu jongi. Dibat ka bang aku ban keran hang ni om tang na ka banta kata ka jing wat dau wat dong ya kata ka jing tung yus im marem dors im ya upa im marem dors im la persya da ka district council balai om shim la don kinu ki jing persya ya kita ka jing du no ka MCCL lani ya kita ki jing du kamai kita ki tourist taksi bat lani kata ka jing bom yo district balai la don tangani ka jing rang na ka benta ban persya kat ya upa im ubala itu ubala tip ubala syakri daki bun senam hakahima soara wadanga ngam syong hang tu malakasngi ngalek tang sisien sitayo ru ngatip ya kataka burum jong upa im marem dos im kum usim khana baro sikatas labun senam dikadai kata ka ba ngapenrem ya ka district council ha ka ba kale bum khain snap ya kita ki pat ka hima soara ki bala thung ya pa im marem dos im bat ya kata hi kadai ka ba lada kani ka jingwan ra ka jing yetli ha ka jat benriu ka jongi khlem ka jing burum ya kita ki pat jong ka hima soara kalong kasap lut kata ka jing yetli namar ba kita ki pat jong ka hima soara ru menta kin sung thu ba ba kita ki balan no senyang balan no bat mesim nak benta kata ka jing yetli jong ka jat benriu jongi bakal long ka baladon kam baha menta dikila suthu badai maki kita ki basya nyu ben nengkong dikadai kata ka ba ngakwa ba ngan penrem ya ka district council lada kamshim laburum ya kita ki pat jong ka hima soara namar ba kata ka district council ru kaladon benta ha kata ka jing thang ya pa im freeman ubalabam kwa dua rublai tibat nadu kata ka poru kalayo iba haba dan shu upa im freeman kamut bakan sadon kata ka jing thung da uwei usim ubat mai kata kamut ba kadai ka jingkit khali kadai ka jingkit khia jong ka district council kaban kali balanu phinia thung no usim bat yanu nginjit tihendrai ka ap ka sngap samsia ki briu jong ka hima soara pat kidei ki basmat ki basting ki ba om ju pensap ya kapor kidei ki ba ngitip baro ba kinang soara kidei ki ba lanam kata ka than ka ba ruspa na rong syadong ki ba kitrei ki ba bun ki kam ki ba baro ki briun keleng pathai ki lano lut sya soara menta ki ba bun ki homestay ki ba bun kita ki restoran ki ba bun kino kita ki jing ai jing syakri ya kita ki tourist dikadai kata ka ba kita ki pa jong ka hima soara ru kidei ki ba lakhmi lenti ba ka district council kal ladai ba kan kit khia ya kita ki jing thung yo sim soara te kim la makin up bakat makin up ya karai jong kata ka district council tiki ladai la ka kamrom la jong bakin thung ya la usim ha ba ka district council kam donpor kadai ba kam donpor ka district council namar ba kadai ba kam pada kain snap than kat usim soara dikadai kata ka ba ngakwa ba ngan percaya hang ni ba kadai ka kamram jong ka district council bat ba kadai ka kamram jong ka district council menta bakan percaya ba kalale bakala shibun ba menta ladep thung yo pa im marem dor ban ong ba kam priang ban penrem no ban pen khain sim no kata ka ba ngakwa ban ra hang ni ya kata ka jingmut jong ka khat im on penher ke dan no ya kat ka khat im lada u deus im u bale ka basniu ti dei ba pinne kanu ka ba pidei ba
pinshim ngalaka taka lenti kaba kile ekabom dei hendai hunu pa e mudu bala thong daga himas ara lem dan dak sniu e baru bangim dan dau bangin penhiar ket no yo tika dei kata kaba wan hang ni baro lashai ha district council na kabanta ba ngin yo ya kata kasanat yo pa im marem dos im uban long tos im bapura jong kahima so ara jongi kumba kata kahima jongi baro kithan jong kahima jongi kila priang hun hak balatung ya utau im jongi pa im marem dos im ka district council kadiban priang ya kata lada kakwa ya kata ka jing ya teli ha kata ka jat ben riu jongi kublai shibun